kum kadak jung jing kan mau buram ya ke jing dap saus nem jung kelengku sngiyap jong kaliet may age spility langdo langrin kakasi Students Union Southwest Kasil District kalahiar syak snong dom yasiat ban lekbu sentiu haulum jing tap jong kani ka may age bat kalongru ke jing nyau buram ya i halor ke jing long nongelam kabaklem pendam da kaba kala kentaj watla ke jing terwa daki kelur tengka jong ka yusel mansya ban klong ya marpo khandau na ka khandau jongka u president ka ki Southwest Kasil District usamla rangba forward man nongrem habakren hakani sngi ulaong ba ka ki kala pen bena pajba ba ka arbu praterik u benai risau manla usnem nadu usnem arhajar iwei laju tip ba kadai kada ka sngi ban persya uranium ne ka anti uranium dia hakaba dakani kum kaseng kanyai kan mau kendiang ya usenyang ba kami spility langdo langrin kalale na kabenta kajat benrio kababiang lut na dong hadong kababiang kabaya pher na kiwei gi jaka ka perthai baro namar kani kalong per eden kaba ulai coba yangi batadai ke jongi hanrei habawai ya kani kari udabu di kendon ru bat kata kendon kalong bangin imsuk kani ka per eden ke jongi daga ba mbit dalai bangin kita lalai bangin bam yu tau shooting adong bala mana do nong tau tengah ngangej ba imei ila pendek ila gajong kamram ila rikop ila bat ila ga hukum iklam penkenya ga kendon ga bangi im hanya ka peredan ka nong tau ai bat ngaken tula ijlang biangi baro ki prasamla bau ding so banong ban bam so ding adong kamut ngam thewe tang yau tau ding re ngamut banong ba ka basir kaitam manta kolong ba lese bonda kini alam gijongi bat ki basong hakabor bat ki bomdon hakabor lese ki bam so ding adong man kasngil ani man katayaw man kabanay bat kajaj buru kolong kumne kumba kolong ngala banong habang ibam ya kapisa habangi syathet ha kapisa man kapor kata kadai kajik penkhenya kandon ka bangimla ban ya dai la kajong ka nongrim ka jongi nambar ba ding so adong ki punjat kidon tiladang ibam ya kapisa ladang ibam klop bigi rahas pa kata ro kadai ka wei ka kandon ka bala penjot ini kari ka jongi kumne kumba kalong menta tengah karpat bala lagi dai ki samla Tarangi sutu baka jing yesha ka jungi ka jing yakun ka jungi nadu kisnem khandai pho saneng ka baki lelam ki jong bai hoping bat ngi le apteng mangi nadu kisnem khandai pho khandai 8000 ter bat ngi le persyang kan bala ban yakun halai bor baret rekat bat phi ki sipai samla baro ba karpang ya ki isu bat ki wei ru ki samla jong bajai ndu nitrap ba teng ila ki khmat jungi kilalang bunsin teteng ilia kendu ya kejing ya snam parado bat hagawun ki thama ki bang ya kendu sane ya ne kejing khon karang dai hek po kejing alam ko jonga nadu ki por bat ki bun ki thama ki bang ya kendu hangne kajing yo i ka jongi ya ka ei kalawai ka banwan bat ya ei kalawai ka bangilamat kadap ka kejing kamersim kadap lagi sukhya hadu kata long kembang so tham teng UI kalau awai ka badum teng UI kalau awai ka basai tinamar kata ngaso panong ladang iya yenglang ni sutu ita kanorim tongin klet ya kita ki inam penken ta ki kendon ladang blay ulai kerpang yang i ya kani kari ka jongi tongin penken ya kendon bolobu da ka ba ngin penken ya kita ki jing bam ki klop ki jongi hakapisa namar kane ka pisa ka bang atheu balong soding adong kolong kane kala penjot lut ya kikam jogjat bujungi nadu ki bor bakle hadu akjat ti namar kata nga kentu sa sisen balong to ngin kan mau biang sa sisen ban ai hang kan buram yo mo hoping habang itunan buram ya image spelti mata kasri ha kane kalam khu singiap ka basaw ka jongi to ngin penan buram ya ka da kamet da kabensim da kijimut ju perkhat baro bat da kajing kitli Tehre ladang isyong bang ikan mau yu mai shopping ikan mau yu ko mispelti hari hakikam gi jong iklat nasngau
kalong le no bat ngi i kalawai ke jaj bru jongi kalawai jong kadong kathan ke jongi kadon ha jing sien lada manga bat maphi ngi la pendep la ka bentah kan ni ka perthe bang iem la ngi lait na kan ni ka perthe ngi la hun ngi la pendep i mai i la de blait i mai huping ada blait bat habang ngi la pendep la ka ngorim ai ba ki pateng ai ba ngin bet di sembai ha ki pateng ki longdin ki jong kan ni ka yingru ba ke longdin jongi ai ngin bet ki pateng ba to sembai jong kan ngorim unang i pateng usai hon uba kini kirang ba arngut kilo kini ki manjang ba arngut kila bet ai ba unu sai hon unang rehem unang teng leng ba ke jaj bru jungi hakani ka juk ba mental kam don jinge isu kisam la boro fietep fila khamsai fila khamstat tongin kan mau ngin ya yang skam baniada ya kani ka jaka baniada ya kari ka jungi ngangkwa ban sibun kepor ngamaka pinang bun kinong klen ngasu ai kublai biang sasisen ya kaying ngasem jong ime spelti kakong ki hinmen ki para jong phi i ba edicm sa sisen ai kublai yu phi ba ki kun seu baro ban ai kublai ro phi ki samla sipai jong jaj bro pro kawai dongin nang ei teng ban ya sakri jaj bro ka bagai im sa perthai bat ngin pendep bat ngi koi haying yo siasuk habang ila pendep ki ai kam ki bahan ma jaj bro ngi yo siasuk balangi lait na ka perthai ngin lait da ka jing suk ma chaprang klutari imslam kaying kasem jong nakhya karat kaying kasem jong mai seperti hang ni imslam kajat bende hunyutra brokawai kublai sibun ublai berkul ba khaliap no sange no khaliap no ikalenong jong uranium hande yung pliat hama ya kalenong ka bangi kong kajat meriang ni kwa palat kalong kalenong ka ba pinpuli ya ka inalain permit kawai ka baar kalong ba pin pliat ya kalenong ka baar kalong ba pinpuli ya ka kernet kaba pra kaba kaktian kasi kan rong no haka kernet kaba pra kenang ba kumba ka jaj meriau kala angnot la slam nadu kipar bonswa kumba presiden barang ba jong kaseng laong balda ka sarkar India ka kwa ban klong jubor uranium ka hab ban klong swa ya ka donot jong ki wei pu wei udah khat jong ki isu tenganget ba ki khat jong ki isu ki badan hang ni bat ki bom don ro bat ki wi ki para khat jong ka jaj meriau nganget nyindon ya ka ju ka mensiam kabangin kamersiam kaba kamersiam yele kabom pendem hawat ngila benong ba ka sarkar ling kadon ni kitup kiman kedon kita thama kiba serkai andre ngaso benong pat ba ka jaj meriau jingi ni don ni wei pat nong thau ni don ni blei ban pej ban jengo ni don ni kili rengkau kili basa ki ban pej ban jengo ba watang khendiat ro kinomla ban thombor ban le bor yakari kaba blei la dep ban kurku kerpang haswa bangi nginwan sakani kasla perthai khobli shibon imslam ki dang sat yang klan ki bahiang basam jeng ni imi ie isa hiang terap ibarat let's say idi hiang ibangaong idon ke jingsuk ngaget menta idon hadwar blei idon hapring ke jingsuk idon hapring ke jingsuk kemen bat ngaget kanno kamen siam ji kandap slimer balda ni ilei ba mapi ki khon ki ksio ki persa jong imi ie fiskem ke jingbut kumba mai idon ngaget mai nangte nadwar jong blei in persat men siam in pen ai pi takabor jingklan ka basotho ba phila ban yeng ban yakun perca ya ke ka ba lese imi yeng haki posnem totally kisem wa le no baro tengam don sibun ngit iwan da man sim wei pe wei na preng yang iwan da man sim ki sinu i ki sinu kia bat na kata ka dau ba ni tung ka yeng nim sem la don kano ka man sim ban ong ba ngin panja burom la ne ngin ayun dai naga yang jong pi kun samla jong git nyok trep ki balong kum ki sipai jong kari saga mod ba aba pi don lang rangkat bat ni niru mi don lang rangkat bat ki aki ba bon ki bantala da long ka no ka ka kia ka shonru ke kum bangila yang nadu basdang bat hadu mentang ni yaine ha ka ju kunong lim bat kalian jong piru di kun samla ngam pen pau menta ta ka jing sneu ik sneu ngu nam ta jong pi bangi tum kita ki kun ki seu ki bahaying nim dai ban du jing kermen kat bangi ngidang don hang ni ha ka slana perfect ngadang dai tang ngadang song kelas 9 ta por haus na marjarsan kemod ba habang arung ke su ka benta ka jongan na kong ka bangangan le ban ya trai ban kit mata ke su kalong mga wan lang sani ban ka por ba walam simyong ide presiden jong ka ke su makwa circle
Barangnya tu ipi kai ke baja. Abang iwan ngintip. Langin sa sai ngin bam dai. Hereng la suwan dai. Ki ong coba olam box imiam. Yang inalai capok mdolon, yang inalai cawa kaji nomor kadan ke isu iraniam. Bat ngirung la subot, ngiami istengmet. Nama korwat nomor ban mi mensila. Miolat nomor kibor spai kibor pulet. Kielek ban khang samla hang tu kibor. Ngiami istengmet nomor korwat. Mi istengmet ni suya thia ba pok kali pok sumo. Bat ngan suya tu epi ba kata kapo. Kalong ba endala sam stabru barok ngle tangan. Barok simet kemut lay keruk pok barok khait ki member KSU kapo. Rai daki mustap nilai dukan sa kaki isu takapor kamdan tamban ong bani Aisyah iwe biwe ban ai bam kadang ngakamau tingi por jong ba olam box ini ong tongin ya nam ta ke isu jong kasa benru tong melelei rai ngin ya bam marwai moida ngakamau ya bam marwai moida la ong bam dei bane bam tam yo kwatsu ikiwe namar ke isu kamdan pisa ban penbiang kabam kadi takapor But hadin ba de bam de bisa de bam to moida sa spela berwoi moida kalong barok singi kan yo bam bangi api ba salah kata kapor ma ni aba salah kata kapor ni kan yo bam barok singi rai kai ke bas tonat par kalong ba warlang isa tangan barok singi simet singi isa tangan henrai kai ke baja par kalong ba kita ba salah kata kapor leni kita ki bor sokar kimnut banwan barnam ta kata ngasoban ai burom iba olamak box imyong ubalalong siya unang yalam kita gipor ban yalam yangi ban bu sakmat e kajad ban rew ban klet no e kajing than ru hata por nam ta kari jad ban rew te kai ka ba nga kwa ban ong nam ta jungi samla kane ka por ba menta hoit ngila sautu ba kayeng kasam kalayang ba triang kalayang skam ban nom elat ban ti umar po kando uranium hoit ngili i mi spil tiru haduk kasngi jingyap ila imdok hakane kaying trap ma na imdok hakaying trap ila kentat ya kata ka pokror ka spa kror ka bak sorkar ka la tarwa kita gipor bat nga kumbaong meni banyar ban syam ki bakum kita ban ong bakinombi ban ong he epi daka pokror sa pokror ban nyare ban ong ba kaying kasam ka ba kentat ya kata namar ba kat perkat lem nam ta jom kiwai te kai ka bangadan nam ta jom ki khat jom kasang kalong ba hoj kaning laya ni so kumen ba lang ba ka jing don jom kaying kasam ka bas kam ka nong rim persa uranium ka jing don jom ki samla kisnem badap ban mi se kamat nam ta gari jabreu ban persa uranium kala penlong kumni ko bangilong mata ha ka ba hadu mata le se ni dang khamdan ha kata ka imsuk imsai ring ong ya pi ba kalong uranium kampat kod nani se kamat badang hakini ki benai kisngi beladap ngalak bena ba kidan manure banu bawan niat na kene kalanti ban ong ba ki persang imat ban wan ban penbi je no re no lani ke persang banu niat lanti ban ong ba yo ki ta ki samla ki laklat ban pait ban yada ban ker ya kani ka dong ka than ki lawan le se da ka jing tha jong sakar india te kai ka bang akwa ban ong ta jungi wei pi wei kum ki khat kalong ba ken mau bangi de balong ke blak pen kre ni de balong ke blak pen kre bat kum baong mene sibun kisngi sibun ki benai sibun kisnam ki bangi habmi istengmet bat ngi haban sa tangan da kisngi na kum ta ban pentikna ba ka sokar india kanumla banti umar po kende uranium te kum ki khat jong kasang kesu bat ki wei ki kan hun sebalang badan ne por bumta ngoong ya pi pen kre lupa na kam ta kata namar ngimla bantip hanono ko por kaja bat lada kaja ngaong pi bang nginomla ban ap hanrai haban ong bai yang inami namar kajab beriu ko dong kam kani ka dong kam nam ta ban yada ban pentikna ba kinomla la ban yolat banti yuni marpo khandau yaraniam tenga ai ka jing kublai ka jing kasam